Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka sur kinong maulai ka bakantob ye ki seng bahalang baper bat kumjo ro ye ka seng samla maulai pelun menta ka no phai sngi ka arput lai terik ubanai nai lar aracar arpuwei kilalai banye kendo ye ki purit jong ka maulai police station kum shibenta ban bodin ye ka ejahar bala ujor de ki bahayeng hasem jong ba Chesterfield thank you halor ka jingjia ka bala jah ka step perngap jong ka khat lai terik ubanai nai lar aracar arpuwei Habaya keren bat ka Batesi TV ki dekat jong ka sur kinong maulai kilia tho ba ka jubab ba kilia yo na ka maulai police station kalong balada ban register ye ka jingjia bat kum ba kalong menta ka investigation officer kadang lumthop ye ki sabut badadin bala yo ye ka sabut ka babiang kin shim se ye ka senjam ban penshitom ye ki breu ki bidon kiti ha ka jinglet siat yap ya uba cheris Shusho ka sur kinong maulai ka lapan kan mau biang ye ka jingdawa badai ban suspend shisendon ye ki arngut ki he pulit ki bayalam ye ka kinhon ban lai khanra ying sa jong ba che bat ki lapan kan mau ba ki labu por hadu ka sngi balang ban suspend ye ki arngut ki officer pulit ban la rajia ba ka sarkar kamle ai kin shong perkhat biang ha ka janmet sngi balang ban penbena ye ki rai jong ki kumno kin le de hang ni ka sngi mun dang le yo ban ikran bat ban kli perthon ni Hatu ka mulai PS kalau yo kalau ada register am ya kena cases hai bade batu ka jingjia ada step elektrik hakaba nagliang jong kita ki pulit ki ba wan ki artli ki district Eastern Hills pak pulit nane pon machlong na ba SP traffic kila lej ban rate bat hatu step kala jat jingjia susi ya ka ba Chesterfield ulasha siap yap hagni pulit Dementa hakaji kendo bat ilai tho ba nagliang jong amalai PS kala yo ban register yang ni ka case number 448 2021 under section 304 IPC bat ia ni ka cases la shim dai officer dan investigation officer dai LS Kongwang de kum ka kanhon hi ngila persang ban keli hadin ba bila ada register ya kan di bila ada kem am yakini kibreu lani ya kita ki nongle ya ka kamboman lani ki bayalam ya kan ka company yap har system de kumba ilai tho ba nak leng jong ka office ne leng ba I kong s kongwang I bdai io yamanta hi idang pendap ban syem ban lum thop ya ki evidence bat hadin nang ta in dalam lum thop ya ki evidence bat nak leng jong ka yeng kesam insa lom thop sai evidence na liang police pat anda lalam ya ki jing shisha paro hangta kan sawan kata ka jing pensitom da ka ba kan kem la ne en bat ya kita ki brek bidon kam ki badan bentah hartika kam nya breu tenang liang jong kan hon hi kumbang ila dap ong na dok mening kong ba kasur ki nong mulai kam syam la kondam ya barok ki kulit bagi di nong peniap breu nging ilong ba ya kinong peniap breu lani kibalik banre ya kas hatu step ngi ong bagi di kiti mencono kulit mencono tinggi sutho ba nalol jogi di kulit mencono breu dan segi wai pat kulit kibadai kulit babahan ting ile yo bane shong bane discuss bun bat I sa khaniyo tinggi ilong ba phi pidai uwei na kulit lese ki ban ngila ban segregate ya phi naka kulit mencono pidai hakathup ki kulit ki badan ka jisgo para breu ko mangi tinging ka jistat jong I kum ita officer ibangi nakliang jong ka sur no mulai ne nakliang jong pajba ngidon jing sena te ban pen scam shu ya kane ka kam lese ka dai ka jistat ka jong ki bat lada kane ka kam ka jing dawa ka jong ka yeng ka jing dawa jong I sur no mulai ban pen stom han re phim sham la ban pen stom ne andala kut kitiki kajing wat kajing lum thopi tiki witnesses ki evidence ala phimle yai ka bomot kani ka molai PSO kadai lang ka baidan benta ha kajing rate ya ka yeng jong iba Chesterfield thank you nakleng jong I ila katpat ya ngi kum ka suno molai nakam ta ka shong suk ngan hapok shong molai ngi la ong ba ka shong molai hi kadai ka shong ka ba shong suk ngan hakini ki banai lane ki skibel da baro kajing thau jikul marhi kadai kibreu junga ai
Lada umdai bagi beriu jungkaan kiwan hatu step khalai terek lese kanomi kajing kulmar kanomi kajing ya kawan mau kanomi kahuriura. Denalor kibriu jungkaan kibala lek ban lek bean step khalai terek haka khasan terek lek bean saki pulit CRPF haka bakila bom kila show ya unong tre jong kakut kubor mau por lapan pat ya kakali kayit jongki show ro sei kinong shong jong gasnong molai umtlong bat iki dikhot sing balang to gamir khasan terek dikini ki ibarokhat kijian namarba kibriu jongkaan hi kilebean dengi nang liang jongi ngil ai teka assurance balada mapi kinong bat ikaan pilong ki bajai-jai ngila 100% man penjajai baka syungsuk syungsungani kendon hapo kasnong mulai jongi herelana bapi kinong bat an pilebean pirong hapo kasnong briu pirong haki lokaliti jongi klam ka jingtep jong ka dorbar snong klam ka jingtep romba snong kita kila day lupa ka jinglek be ai ka jongpi tingilai keren bat ki banang ni sikmat burom ya ka sur jong nong mulai te ngangit scam ban nak liang jong ka mulai PS kumba ngilai yok panai kenduk menta kan sim khia bat ban kan penstet ya ka ne ka jing toket ya ka ba lakhle da ikong kongwang bat hak jo ka por nak liang jong ni kum ka kenhon ni ong bayam menta sipor su ba bore shwa ya ka to ya kitu gi jersey lani uniform police bakin rong hapo ki locality jongi namarngi sudho baka deadline kandai last gi balang rada nagleng jong sarkar kampat respon ya ka jingdawa jongi kum kasur no mulai ban suspend ya kini top cops arngot ki bade ki pulit mender let's say ngi nomla ban pentikna baka sus ngai kedon herela da philap pentikna baka suspension ya kini pilale na liang jong sarkar pilale na lang police department lesi ka syong automatically hi kelawan kumtum hi nagliang jong ni sejisen hi kentu lingba mapi ki perlok electric media ba kinong syong mulai boro to kenmau ba kaski balang kadai kaski ka bakut ka deadline ka bangibo ya ka sarkar tingi kentu ngi kerpat ipi bahagni kaski deadline kumba janmir ai kandon gaji kendo bar hagat tu kasih lese kin sadon ki issue ki bangingin siam bar kin sadon ki issue ya ka ba ngin declare hagat tu kasih iwan hang ni apa mulai police station hang ni menta membuat dia kan ni ka FIR ke bagi bahi yang hasam kila ai kan ni ka FIR menang ini kesini beladam dan nak yang jungi kum gasor kina mulai dikentu ya ka police department makan simkhia kam kloi namar bendapai bun sen hi ada ja kinu di syakam ni ki rukom le ki rupai ba lakam balasat no wot ki tu ki nong le kam snio andrai kai ba limgo amta kalong ba hadian mawat ka hadian menta kani ka investigate kala ayat skmat kumangila dawa nak leng ni sonong mulai ba di suspend no shwa yakini ki pulet ki bedan keti hang tu bat kumba pi higilat patai kubur kumba kami kubur ini sing bladap ba home minister umdan keti ai te manu badan keti halendat jengta bat ngaso banong kumba karan kumala bun ki rupai ba kilong ba umdai shwa ban suspend wat ban penhiarski home minister what UDGP what UDG ru lari ban weng kam shashipur kat badang ya kene ka investigate tegi ni kentu ya ki ya ka bor sarkar baka di ban simkhia kam dai ban sulia kelut lani ban su snap ban ngaso banong lada kani ka jingbam suspend marmar jong sarkar kadon kai halendat baki kwa ban buri ya ki kam bajubo jongdo te nginget ba nakaliang jong ni kum kasar mulai hakini kisni hakasi balang kasakut ya kani ka jing aipor ka jungi ban ni kwa ba hapo kasi balang kiliban weng kam no ya bro kini kulet kedan ti hak ban sem ka jing em jong ba cheres tafir thank you nakaliang ka jungi ru kum ki sur ki no mulai ni smotho ba kani ka kies kani ki issue kade ka jingile bat ka sarkar jila bat ki pulit jong sarkar jila hapreng way civilian bat ni sutho ba kandon tricky hang ni hang tai mo te bat ngi sutho ba ka sarkar kalong ka badan bor bat nakaliang kawai kasur jong ki no mulai ki jungi pat iwan hang ni ban pentikna ba kanum don ka miscarriage hang ni hang tai habidai bat ka inquiry bat ngilawan hang ni ru hakani ka police station maulai ru kalong ban kili ni kini ki he jong ki pulit ki badan ni ka maulai PS ba hatu kondo kani ka investigation kala proses hatu kila khot em ya kita ki witness hatu kila khot boro arliang na em ya kitu ki bahaying masam la ni ya kitu ki pulit ngilapu ya kani ka
jingkeli habidei bat kani hauni u temporary in charge ba H Karnior de hakaju kaporo ngsobot ong ba nakaliang kajungi kum kisur kinong mulai ninum kelet ya katu ke deadline ka bangi labu sitiau kunti ya ka sarkar bat kaban sakut hakani ka sngi Wednesday kaban wan de nakaliang kajungi ru ngi stick bet bat ngi pensyai bet khmat jong pat ba hakani kapor komenta ba nakaliang kasur kinong mulai ngin stick bet habidei bat kutu ke deadline ba ka sarkar kadai ban suspend bet shua ya kitu kipulit ki ba penyap i ba shi ha ka khalai tarik ni dan kam ba kin penstat ya ka proses ha ka ba income ya kitu ki badan keti ki ba siat ki ba that jubor ya ka mensim jong ba charas the feel thank you iwan hani da ka jing snow kya ba namar nitep ba kumba ka kentin ko ong no one is above the law umdan manu banlong halor jong ka ante ngikin tu ba pulet bakin penstat ya proses kenang bakin la kita ki badan keti kin ngat na jing pinstom kat kum ka an habai dai bat kani ka jing ai ka bu ka deadline ka jongi na kalyang ka sur kinong mulai ngaso hani nge don lang para nong ilam ba ngin sa syong bang sa simbat steps kunu bangi dai banle ka ba kani ka deadline kan kut ha ka Wednesday ni ba mentang yo ka support ya kani ka jing sharp penyap iba ceres ngi bang layo support na West Coast Hills na Jantia Hills bat kumta terter le si kindang mi isu na shway ki district ya kani ka support ka bang yo menta ngaso bangi ngim dei bedu mensem ka jing mi hi kani ka kunhun ka sur kinong mulai ka dei ban wanra take ya ka justice na benta ka yeng ka sam jing ba ceres ta feel thank you bat na benta jong iba ceres ta feel thank you hi bala sha pendekat jubor no ya ka jing em ko jong ki ha kini ki pulit ki ba lalong kum kita ki min shot no te ngaso ban kentu pat ki pat ba kinang ai ka jing kersan yangi ki nong elam ki badan hapo ka konhun ka sur ki nong mulai ba ka ai ka step sebangin sim ba pin ai lang keti kamon ka keti kadyang mar ngai i ba kumba pilami ha ka tu ka khatsan tarik mentep dan burom i ba chi ba pin ai lang keti kamon keti kadyang ba nginang la ban penyo i justice na benta ka yeng kesam ke jong i ya nak leng jongi kum ka kenhun hadin baladap ai kenika case number mo under section 304 IPC ngilayo ban keli balai pi bo 304 balai pi bo dak 302 IPC tikuma pitepi 304 kedai ka causing death by negligence 302 kedai ka punishment for murder de nagliang jong officer in charge namar umma 4 semat yo ik approve 4 semat dap ya ka investigation ka ba ensa kondong ensa le dai i ni madam kongwang de nagliang jong ngi kli what more proof ka ban nang la ban pensisha ban ya ka dead bodies ha tu ka step ka proof hapo madan lengtar latia ka media la bom la show ya arnut ki khun bala kitna bro iki tes ka ipat ka proof te henry na kaleng jong i ila panchai ngi ba kumolong da dan pengat yang ni section 304 henry ila keren syai ba anda ladap ban kondong ladap lep yang ni inspection borokhat di investigation borokhat na kaleng jong ka police anda gilalap bakadon kata kajing penken lani ka negligence kamdon ka proof hande ka don ka proof ban peniap di kansa syua kansa file charge sheet hadin jong kata ban kansa la ban at chu yakini ki kendon hapo jong kanika section let's say kala ban weng no yakini section 304 tingingis kamba ka kendon peniap breu hi ngi na kaliang jong ngi kwa badai ban impose lani deban pengat yakini ki top cops official ki bala wan banre hak tu step ya kayeng jong ba Chesterfield de ha juga por ngila pen kin mau bahkan ni kanom dei kasien ka baningkong bar bakhado ka jing budin hi jongi na kaliang jong ka surno mulai kan continue lesing in one biang selection tio ban pentikna lale ayu bat kumno kalapoi kanika case ka badai bat ka jing sha penyap jong iba Chesterfield thank you di hadin kecingnya keren kabala hitai seni lai selok lang badi ak wedi kecing budin ya kini kecing tokit pulau kecing yap juni ba Chesterfield tiu di ngilabu ru kowi kecing keli ke bangipan jing sai
Satu lah kamu mulai police station. Katip le ya kejingwan re. Besar por la beje. Re hadian bangila yo banyakan pada ini suku ba kini ki artili ki SP. Jongke is jantia bagi is hasil ni isutu syai bagi kem ya lengkar-lengkar bagi mulai police station. Dina kini kata sami kejingja ki ba untuk ki ba ora kejingja ki ba susi. Namar bala da kijaran kad hi bat i officer in charge bedin nang ni po mulai police station namar gi gitiplut ge boro kirang ba shnong gi po shnong mulai ngangi skam bakandum don kin to jingja susi ti nang ni syakmat hi bakinu pinu ki jingwan po shnong mulai ba na kaliang kibor ki bakam hajrong bikidi men respect i kinik police station gi bedon po shnong mulai bat hak ju ko poru bakimdi banyak lai kirang ba shnong ti lingba kani kapor menta ngindang ibu din kum kesur no mulai ba kibor sarkar ba kibor pulet di dewan pinstat ya kani kecuntok ket Sukwa ban mention hang dia kalau ba yim kwa ba kani ke investigation kani ke inquiry kan sujak kelap kumtu habis ba ka justice jumpa syih mo tingi iru mene hapo ki social media apa yang tang ka sikenta ki pulet kelalet ban le ya kutu ke jingwat mo ban wat itu ki arms itu ki guns mo tengah po ka sikenta kilalap itu ki arms mo te kai ka jumut ka jungi ka long ba ngir ngi kwa kan ba ki pulit ru kin penstat put ya kan ka kes mo kum ba ki wat itu ki arms wut ki layo mo tang po ka sikenta ki layo te ngir ngi kwa ki pulit ba kin le wut ya kan ka investigation habe de ba kan ka kes ba ngilai iru ha ki snam ru ba teng da don ki inquiry mo bunsin ki sujak klep kum tu te ki victims kim juyo justice re tengi hi kum ki sur ki no molai ngin yang scambet ba ya kan ka justice nam ta ba si ngin le kat bala bangin budin ba pengin yo ya kata ka justice nakam ta ka jui tinggal yo ban bu ya jingkli ke bangi ong ba lala ne ban kem ni kini ki nong le man ki nong penyap kini ki ba bangi ong mensono tin rei ke jubab ke bangi yo kalong baik ong ba ngin hap ba ki government serban ngin hap mai ke jing tho shau sha ka sing ba he jingki ti bat kidai du bawan sentral ki ba kubor ka sentral tengi oi ki jikling ibu idu ngong ba lada ya kitu ki ong bagi di government servan man kem ki haban ada te jing thok bubun ti balai pedem hak to ka step ya ki khoni ba shi we ne pedeng jing de government servan ti kim tip mo ba udai tau udai government servan haju kaliang ruk malak keren du samla dun bok mene samla dun bok mene ti la ong ba ka jing mi ka huri hura ka ma ong ka shnong mulai ka de ka shnong ka bala ka ba shong suk shong shngai la sem ba mata nrei until unless hadu tu kasni khalai tadi kejingja kasawan kini kejing huri hura kini kejing ya bam shong shngai tingi nak kaliang kejongi besur nang mulai hadian bagi la yashong officer in charge mata wa sahab kharnayor badan hni mata bon take charge por ilong ilapan nam kejing rap ningi kejing rap ningi bangin tre lang ban yo kata shong shngai dei kai ka bangi bu saki golong betik tang kata ba lim de dei nak kaliang kejongki bagilas dang kanumpoi hudu ni put dia ketang wai ngan ong IP sakawai ba ngiru kumangila de keren hudu menehi la de percaya hudu meneh maka deadline ngila bu adu kesni balang ka menta penuan bangin bu ya kata ka jing suspend ya kini ki armut ala da kampan long hi kata ngir kijing dawa jimi nak serta kolong baik ba pa kulit syakok dong stan de mulai